ngapda sobai piki parlok kibstana berpet ya ke video ha ke channel Lano ngin ibang ya ke jingialehkai Lionel Messi pyrshah ya Cristiano Ronaldo ngiu ikadu ya ke jingialehkai hapdeng Lionel Messi pyrshah ya Cristiano Ronaldo dai ka arpoi tarik ubnai Januari jongsnem arjar arpulai ha ke jingialehkai parlok hapdeng ka klub PSG pyrshah ya ke all 11 star players jong ka Saudi Pro League game ha ka bau Lionel Messi la penlim ya ka tim Cristiano Ronaldo ha ka jingialehkai dasan la lai kol but sashin ngangai baro ki uj football ki kwa banyo ibang ya ka jingialehkai hapdeng Lionel Messi pyrshah ya Cristiano Ronaldo Henry Lano ka jingialehkai kan wan bang hapdeng kini ki arngut ki star players kata hapdeng jingialehkai Lionel Messi pyrshah ya Cristiano Ronaldo kum cakat kum ki telong kubor ki bala penmi ha ki kindet sni leng ba ka jingat delang jong ka CONMEBOL bar ka UEFA kari Argentina bon Lionel Messi kan sayo ban kai parlok pyrshah ya ka rina doba Europe hau bunai mat josnem arjar arpusau kari Argentina bon Lionel Messi kan sapdeng ya ka we ka offer ban la jingialehkai doba Europe ha ka jingialehkai pyrshah ka we na pedeng jong kiri kata pedeng ka Portugal England Germany Netherlands bat France shushu kat kum kat telong kubor balawan ra da ka speculation lawang baka CONMEBOL rukan sawanra ya ka Copa Interfederacion lane ka Interfederation Friendly Cup competition harangkat ki teams na deuba Europe bat lengba kane kan longlese ka jingpen kben ya ki pajba ban yoi lane ban sakhi beng ya ka jingialehkai Lionel Messi pyrshah ya Cristiano Ronaldo bat lese kan longru kalat bat kakabu ya Lionel Messi man yakun pyrshah ya Cristiano Ronaldo lane Cristiano Ronaldo man yakun pyrshah ya Lionel Messi te parlok lano kane kan ulong ngin yayap hadu snem arjar arpusau bat lada kan ulong kan long lese ka jing sautanat bat ka jing kemen ya ki pajba ban yo lane ban sakhi beng ya ka jingialehkai Lionel Messi pyrshah ya Cristiano Ronaldo lane ka jingialehkai Cristiano Ronaldo pyrshah ya Lionel Messi te parlok tang kile ki kubor ngangai ba phila sautu ngin sai kendu ha kwai pat ka video kublai shibon